Halo perlo bro ngap yang sabai pi saisin hagne ka channel lada pirang dai gibrang thamai subscribe ya gane ka channel kum kada ka jing kersan ka jong pi nga kulai sibun ya pi baro ki ba page ya gane video te perlo mentas ni ya keren ka we ka topik ka kum ka juk ka ba menta nilai syua sutenat tang ban syua online namar ngi kamyo kador ka ba kamduna nrei khitiar pat kim dalong ki ba bha om tang kata dari teng isya thokru hoi mla ban len pila ban sakhi ya ka video ru ne ubru la online nya ka mobile ka ba la rem ha ba silak tam ka mobile kadai ka Samsung Ultra ndrei la poi penban da ki mauri ha ka senduk kalong ka ege ba ilong shuti ndrei kalong shisha pat kumne hoi ngamla ban len ya kata namar tanglamat kis ngutu handrei ki bom pat mat siong ba le kai la ne ka kam kai handrei hajing sha kamlong ta namar ngaru sin ngala mateng kum kane ka jingja nga online ya ka we ka mobile handrei hadin ndala poi hing aklam kan mau ban plit handrei dala poi sing a plit ya ka sop jong ka mobile dan penban da ka ties hadin bang replacement ru ngamla syuk ban yo namar la syathok ngamtip dai naki bawan ra ne naki company ru ngamla ban tip ya kata ban ngale ngam poi kan mau hire bangan syathok takadaw ngam kan mau hire bangan ring video ru hendrei hangnes khmat perlok tolong kiba husiar lada pi online gi tiar kamtam ye gi tiar ki bala kamrem pede ban ring gi video namar kamyo ka proof pide ban pha plate be hang tu hi nrei pin sai shu du nong e namar la phim ring video phim don ka proof ru takadaw pide ban pha plate be hang tu de ban ring video khnang ba pin yo ka proof namar la bun ba kum kini ki kam thok takadaw pide ban husiar tang kini ki jing pentip ki balengkot kublai sibun ya pi baro ki baju stanat bat ki baju kersan ya kana channel nim saya kendu pat ha ka we ka video kublai sibun